halor ka jinglip lai ka ba kha ka bala khata igi pai ba nong song snong haki thain ka sor nong po ka wei ni ki seng tremon sngoba ka New Down Meghalaya Ribhoi District Union hapo ka jingelam khmat do samla Ulrich J Maulong kumu president baru samla favorable seliang General Secretary menta kasingi ka live way tarik unaitung R1000 R paulai kila late banya kendu USDO ka MEPDCL nongpo banya keren halor ki jing senjor jong ki Paul's line haki babon ki jaka bat ban wat jing tim na ka ka daw ka bala penlong ka boarding ban lip kha haki thain nongpo hadin baladap ban kendu USDO samla Aldrich haba keren kilat pathai khubor ulaya thu bo SDO ulaong baka daw ba ka ba penlong ka jinglip light kha haki area sornong po kadai namar ka jingwan jong ka boarding electric hanong po ka ba hab banyai lingba ki babun ki station ka ba kenthum nadu na umyam umsning 0 point jentru batkan sapoi pat shanong po lada don kanu ka jingthut haka boarding electric na kitay ki station ka ba mod kan ktaru ya ka jingthun jong ka boarding electric haki thain ka sornong po te nakaliang ka jongi ka New Dawn Meghalaya Ribhoi District Unit hapo ka jingyalam jonga kum presiden bat ringkat kini ki nongket kam idan lang i assistant general secretary nata i finance secretary bat kini ki member ki jongi te menta kasni ka jingwan jongi ha kani ka office jong kani ka MEPDCL hani hapo nongpo division kalong bangin wan banya keren halor artli kimat kata ka baningkong ka de bet kamat ka ba kat kiladon kat tu kat ni teli ki post light ki post elektrik ki balalong senjor te kabaar pat kamat kadai ba niwan banya keren halor kata ka jinglip light kha khamtam ha kani ka area nongpo ka area mau sentai ka area marngar ka area umdan bat kiwe ki jaka te nakaliang ka jongi ngilayo banya keren bat i SDO i ba mani badan buram te kawai kalong ka jing sultanat ka ba ngila banyo ya ka clarification ka ba kababun ka ba ilaay mai namar ko mangihi nakaliang jongi rung itre nakapuar syakapuar bat upat ba tang bangin ju day pat kaseng ka ba ngikwa bangin kedaw keti namar ngi day kita kiseng bahalang ki bawan nakakiti kadiang bat ngiwat ya kadaw ngiwat ya kajing sisa namar ba banginwan ban syu kedaw keti kalong ka basok henry ladang ngilawat ya kadaw bat ngilayo sngo menta ya ka clarification ka ba iai mai kalong sngo tanat bat ngiyo bun kata ka clarification ka ba ngi sngo ya hap teha ka biade bat kini ki post electric ki balalong senjor ki bangila pha ru dakat dor syai kadang day tangka phase 1 wala ada kitu ka city ka badingkong ka day tangka phase 1 kitu kidor te ngin sapha susu bat kat phase 2 ka phase 3 ru kat bangirang yo susu kitu ki post light ki balalong senjor teha ka biade bat i SDO ila ong yangi iong ba ki klampoi kini ki pol napo headquarter kata ka day kawai ka jing e te kawai ka jing e ru baki klampa material na syathe ban replace ya kini ki post electric te kata ka day ka first statement ka jong i ban iong ru halor kata ka jing start ka jong i ila shu join da kini ki post ki belah sarang ila shu join ban replace pat ha kitu ki we ki post ki bamlong shu kata ka day ka second statement ka jong i bat ka balai iong ba ka kiduna palat kini ki manpower ki ban yarap ye ban lek ban le ya ka kam ka badan kam te kata ka day ka balai te kita ki lai teli ki statement ki ba ai ma i kalong ba day na benta kita ki post elektrik ki bala jan khalem te ha ka pe day bat kane ka jinglep lat kha na kaliak jong ESD ha ka pe day ba kane ka jinglep lat kha na kaliang jong ESDO ila ong ru ba kane kalan nong po hi ka day kalan ka bala rem ba bat kane ka nong po ka day kalas ka ban poi kalan namar ka poi lingban na dia natin na po head ka poi haumsning hani hapo 0 point and hani hapo jentru bat kasapoy hanong po telada ka ja kanu ka jingja hakini githan ki bahadon hani hapo ribhoi jongi kuma umsning hajentru lane hapo 0 point ni hani hanong po ngila du lupa ya kalai kata ka di ka first statement ka bai ai ba long ngila don kam hani hanong po bangin yo dak kawai pat ngila ban yo ya kata ka alternate power supply ru nani na po bornihan te kata ru nakaliang jong ka department ka jong i idang yale hi ban la ban yo ya kata bat halor ka jing ya keren lang bat kini ki bahe te kani ka bat so kawai ru
kalang ru kalalong kabajengai siapa palat lada fikeng no kala de hadu san pateng iman nadu na headquarter kanwan ha sning ha 0 point te bat hani hapo jentru and then kapoi hanopo te ka balai ke statement ka bai ai kalong ba ikwa banya trelang bat kipat ba namar ngimla ban khnyum ngimla ban ong ea namar ba kawai kalong ba ngingin chu khnyum na yin shipho baje kharoi baje ngila thia Hendrei menit kamdon laj lada kemen step kala awan laj namar balai namar kini ki nong tre hani hapo ME PDCL ru ki tre ki long active bat siteng miet i ong yang ni ba kidang hab ban lek tre bat bakin penbiang ya kalaj bakin yo ki pat ba namar ba kajing pom dieng pathar jong ki pat ba ru kala ban wanra ya kata kajing lep laj namar umdan ubre ubala ban tre klem da pawakon ki hab ban pawakot chwa ya kalaj kin sala ban tre namar menta udieng ubala he u ki pom pathar lane ki siet dala ngat hakalan pat ki e la ka e ki miot chwa ban kata ki pat ba telada udukut utu sainar suki udukut utu sainar usyot utu sainar kajing e kan wani kajing lep laj ki hab ban mare syaklau sebatap ki hab ban mare siteng miet ro te bat sop away ru ikerpat iki pat ba ru ban yatre lang hakapot badang red ki ding ki siet bakin kin pom lupa shwa ban ya tingkho bat u signal elektrik kata kadai ka jingkarpat jong SDO ro telada la ban tre kumta ngatharai kan sibenta kan wan kata ka jing penyo laj mo kan laj ban lep kha than kalaj kan dong aktif bah te ha ka bede ka conclusion ke ba AI ma i ha ka bede bat katu ka accident occur jong itu iba nya katu ka thuk ha kani ka than dan te nakaliang jong labu ka jing kli ke ka papelong kum tu ma te nakaliang jong iru i ong yang i ong ba ya katuhi namar imla ban ong e namar bakadei bet kakam kaba ngimla ban garanti 100% lanu undukut wire elektrik ban hakanu kapor undukut te nakaliang jong iru ila ong ba katu kadei bet tang ka accident aka kaba ngimla ban ong e namar makiru kidei tang ki breu te ya kata te kimla ban tip hakanu kapor ula ban dukut bat hakanu kapor undukut imla ban tip te nakaliang jong iru i ai kata ka jingket bok e ngiru ba kani ka kam hi ni hab ban lek ra pat so sha ka headquarter na benta kini ki materials namar hani kimla ban le ai namar ka klempoi materials na thina po headquarter te tang kini hi kubleshibon